para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Na ka kitab Jingpynpaw ngi la ïohsngew shaphang ka jingangnud jong u Ïoannis Bakhuid haba u la ïohi ïa ka kotkhlieh bad hynñiew tylli ki jingpynthait ïa ka. U la peit, u la ïohi ïa ka bneng bad u la ïohi ïa ka kotkhlieh bad u la ïohsngew ïa ka sur ba sawa na bneng: Mano ba lah ban plie ïa kane ka kotkhlieh? Mano ba lah ban pyllait ïa ka khynnah hynñiew tylli ki jingpynthait? Ko hynmen ko para, ka don ka jingmut kaba ïar halor kane ka hynñiew tylli ki jingpynthait kaba don halor ka kotkhlieh. Kane ka kotkhlieh ngi la ïohi ba la thoh habar bad hapoh. Ïa kaba thoh habar ka suk ban pule, hynrei ïa kaba la thoh hapoh, ïa kaba la thoh hapoh ngi hap ban pule, bad ban pule ngi donkam ban plie ïa ka hynñiew tylli ki jingpynthait. Ki hynñiew tylli ki jingpynthait katkum ki nongbatai jong ki jingthoh bakhuid, bun ki rikhuid bakhraw jong ka Balang ki ong, kine ki hynñiew tylli ki long shaphang ka jingmaïa jong ka jingim jong U Jisu Khrist. Ba nyngkong ka long ka jinglong doh jinglong snam jong U Khrist. Ba ar ka long ka jingkha jong U Khrist. Ba lai ka long ka jingshah shitom jong U Khrist. Ba saw ka long ka jingïap jong U Khrist. Ba san ka long ka jingmihpat jong U Khrist. Hynriew ka long ka jingkiew jong U Jisu sha ka burom. Bad hynñiew ka long ka jingwan ba ar jong u ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap, kaba mut ïa ka hima jong U Blei. Mano ba la ïoh ïa kane baroh hynñiew tylli ki jingpynthait? Mano ba lah ban plie ïa kane hynñiew tylli ki jingpynthait? Uta uba la ïaid lyngba kane baroh hynñiew tylli. Uta uba don ka bor halor baroh kane ka hynñiew tylli, ba dei U Jisu Khrist. Na kata ka daw u angel u la pyrta jam, u sing jong ka Judah. U don ka bor ban plie ïa kane, namar u la pyndep janai, u la pynpura, bad u la ïoh ïa ka burom ka nam, namar u la ïaid lyngba kane hynñiew tylli ki jingmaïa. Namar baroh kine ki hynñiew tylli ki jingpynthait kaba don halor ka kotkhlieh ka long ka dak ka shin jong ka jingkohnguh ïa U Blei. Jingpyndep ïa ka mon jong U Blei. Mano ba la pyndep ïa ka mon jong U Blei? Mano ba la pyndep janai ïa ka mon jong U Blei? Ba dei U Jisu Khrist, u sing, u khun jong ka Judah, u sing jong ka Judah, ba dei U Jisu Khrist. Namar balei ka kren shaphang u sing jong ka Judah? Namar ha ka kitab Genesis kaba 49, haba u Jakob u dang kyrkhu ïa ki khun, u la kyrkhu ïa u Judah da kaba ong ïa kane: Bad na u, bad lyngba jong u kan sa don ka jingjop. U long u sing jong ka Judah. Ko hynmen ko para, U Jisu u long u khun jong ka Judah. Namar U Jisu u la long u khun jong u David. U David u mih na ka tnat jong u Judah. Na kata ka daw ko hynmen ko para, na ka jait Judah la mih u nongpynim. Mynta lyngba U Jisu ka la don ka bor halor baroh. Bad ngi ïohsngew hynñiew tylli ki reng, hynñiew tylli ki khmat, ngi ïohsngew saw tylli ki mrad, bad mynnin ruh ngi la puson shaphang kita ki saw tylli ki mrad, bad kine ki saw tylli ki mrad don ki jong nongbatai ki jingthoh bakhuid ki ong saw tylli ki mrad ki lah ban long ruh saw tylli ki gospel. Bad U Jisu u la don kane ka bor, hynñiew tylli ki reng bad hynñiew tylli ki khmat, ka ktien U Blei ka ong ki long ki hynñiew tylli ki mynsiem jong U Blei, ka bor jong U Blei, ka bor, ka iktiar bad ka jingtip jong U Blei. Kine baroh ka don halor jong U Jisu. Bad tang U Jisu u lah ban plie ïa kaba U Jisu u la ïaid lyngba, ïa kaba U Jisu u la im, ïa kaba U Jisu u la kohnguh, ïa kaba U Jisu u la pyndep lyngba ka jingpyndep ïa ka mon jong U Blei. U la ïoh bor halor kane ka 73 ki jingpyndait. Ka kot kali ka long ka jingmaïa jong ka jingïeit U Blei. Kot kali ka long ka jingthoh bakhuid. Ban sngewthuh, ban shemphang ïa ka kot kali, tang U Jisu u lah ban ïarap. Lyngba ka Mynsiem jong U Blei, lyngba ka 73 ki mynsiem jong U Blei, bad hynñiew ki long ruh ïa ka dak ka shin jong ka jingjanai bad ka jingpura. Ha U Jisu Khrist ngi don ka jingjanai, ha U Jisu Khrist ngi don ka jingpura jong kiei kiei baroh ba maïan kaba U Trai U Blei u la buh na ka bynta jong ngi. Bad haba baroh 24 tylli ki tymmen ki wan ban ïeng sawdong, kane ka long baroh 24 tylli ki khanda kaba ngi don man ka sngi. Bad kane ka 24 ka long ka dak ka shin jong ka por. U Blei u don ka bor halor ka por baroh kawei. Ngim don bor halor ka por. Hynrei U Blei, U Jisu, u don ka bor halor ka por jong ngi. Ka por kaba ngi don ngi dei ban pynkyntang man ka khyllipmat. Ka por kaba ngi don ngi dei ban pynkhuid man ka khyllipmat. Lyngba ka jingkynmaw ïeit ïa U Blei, lyngba ka jingpuson ïa ka ktien U Blei, lyngba ka jingpyndep janai ïa ka jingim jong ngi da kaba kohnguh ïa U Jisu. Kane ka long ka jingangnud jong ngi iwei pa iwei na ka bynta ban poi sha U Trai da kaba kohnguh, da kaba ïaid ryngkat bad U Jisu. Ko hynmen ko para, ka kot kali la plie na ka bynta jong ngi. Ka kot kali ka long ka jingmaïa jong ka bneng. Ka jingmaïa jong ka bneng la paw ha ngi lyngba ka jingthoh bakhuid. Haba ngi puson jylliew, haba ngi ïatylli, ïa im bad ka Balang Bakhuid, ngi dang ïoh ïa kane ka bor halor jong ngi. Ba ngi ïohsngew U Jisu u dang ïam halor ka nongbah Jerusalem. Kaei ka daw? Ka nongbah Jerusalem bad ki nongshong shnong jong ka kim treh ban pdiang ïa une u sying jong ka Juda. Haba u la wan sha ki, ki la kyntait noh ïa une u sying jong u Juda. Bad lyngba ka jingkyntait, U Jisu maham ïa ki, namar uno uno u briew, kano kano ka briew ba kyntait ba len ïa une u sying jong u Juda, ki don hapdeng ka jingma, hapdeng ka jingjot. Bad U Jisu u maham lypa ïa ki ba yn sa don ka jingjot, yn sa don ka jingeh ha khmat jong ki. Wat uwei u maw ruh un ym sah halor uwei pat, un sa pynkyllon baroh namar ka jingkyntait ïa ka bor jong U Blei, u sying jong u Juda, ïa uba maïan, ïa uba don ka iktiar, ïa uba don ka bor, ïa uba don ka jingtip, ïa u ngi dei ban pdiang. Lada ngi wad kano kano ka jingtip jong ka pyrthei, lada ngi sngewhun da kano kano ka jingpynhun jong kane ka pyrthei, ngin ym lah satia ban ïohmad ïa ka jingjop bad ka burom jong U Blei. Ko hynmen ko para, ka jingkhot jong U Blei ïa ngi iwei pa iwei lyngba kane ka ktien ka long, pdiang pura ïa U Jisu, kohnguh ïa U Jisu, pynjanai ïa lade, lym kumta, thik kumba la jia ha Jerusalem, kan jia halor jong ngi, kan jia halor ki ïing ki sem jong ngi, kan jia halor ki khun ki kti ki jong ngi, kan sa don ka jingjot, bad ka long ka jingjot tiaw ha ka jingim jong ngi, khlem U Jisu, khlem ka burom jong U Jisu, khlem ka jingaiei jong U Jisu, ngim don jingjop, ngim don jingïeit, ngim don jingisynei, ngim don jingmap ïa ki pop. Lada don mano mano ba wan hikai ïa ngi kano kano ka jinghikai kynriang, kane kan ïalam ïa ngi pynban sha ka jingjot. Kohnguh ïa U Jisu, pdiang ïa U Jisu, ngeit skhem ha U Jisu, im ha ka balang, im pdiang ïa ki sakramen, pynthymmai ka jingim jong ngi, khnang ba ngin dup don ha ka jingjop bad ka burom ka jong U Trai. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi ba ngi kohnguh ïa me. Tang ma me marwei me don ka bor halor ka pyrthei. Tang ma me marwei me don ka bor halor ka por. Tang ma me marwei me don ka bor halor ka jingmaïa jong ka bneng. Kyrkhu ïa ngi, pynshlei ïa ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom.